Đây mà chọn mình khen như ki đây ki kita ki tribal mo kumbadan baong mo ki tribal kenjat sela ni. Ka kenhun juki nong kamai kali terrorist kebelatip ka all kasi Megalia Terrorist Taxi Association menta kasi nong ko khandai trik nailar klasim de kasin jam dakaba penlong ke jingye ki ka ba jai jai dakaba si batte lamayong hakikali kamai ka ban sedang menta bat kot hakakat sau trik ka jing thmu ju kene kenhun ban si lamayong hakikali kalong bat pen i kadak ban persya juri ka sorkar jela ka ba khlemala ban pen urlong i jing dawa kenhun AKMTTA kepala sateng halor kejing dawan naka sorkar badai ban perking ki kali teroris ki bawan nabar ke jela ki bawan kamai hamigalia hakijaka badang de kijaka badai man kamai ki trai jela kane kejing dawa jong kene kenhun ka bom syem la urlong kadai pak sorkar jela kat hadu menta kadang sangap menti ya kejing dawa jong kene kenhun dak bapan dak sorkar badai ban ailat ki trai jela ki trai muluk man kamai hakijaka ki padang de ki peliangja jong ki trai jaka habakran sikar pathai kubor u presiden kene kenhun ka KMTTA uba rikal dinas doling ulaong pa kenhun ka sngodia ki para driver kimyo maneslok ne banya lum ki driver niki district halor ka city baka sorkar ka pha di airport ne last minute haka conflict meeting ka ba kila klem lawan haka jingelang ula kentui ka sorkar balada kadon keno ka meeting khot na pentip shua ka sitayo omban shu khot sendet klem dayo banyalum para driver uloong omman chunyo bekide ki driver kan jatsla dakabale kat bamon ka sorkar biang bet omro ki driver basniu henry kidan laka akor kaburom ula benrap Te halor kani ke jingite yang ni kilamayong na mata singi kalong bai ba ni persya ke sorkar na malbat ni smukhya ka mensin kum ki nongnya kali kamai perkhoi kita nak jela chungi nam ta to kamat ka ba ka sorkar ka simla khot ini sa ka jingya kren nam ta ban bit biang ni ban khang no ban king no kuli ban basket sa kitur spot ki badan ka jela chungi dari kadi kamram chungi ka mga ong mo kadi kamram chungi bang nyo lat no mari minta percaya yang government lah tapi Saudi kata ke jingkran gitu ni pinangnya kali bakai kita nak state jungi pengipan di mana ya tak jing dawa jungi yang sobahaban khot ni khot kran nok ya kata ke jingkwa jungi Pik ni sutu apa ni ke jingki jung pi mentakan kanek bersitio ti hadin kan ni pada sikit kita kisin jam jung pi semat punya hot kini ke jingki jungi ke long baik mentasi kendai trik ni lastang gitu te lamayong kali kamai berpai di badan ka hais kasil baca di marjan jongki jongki bat ki district bakar kiat badan ka jela juni in simbe hadu kat south trik ke jepun kun jungi ni te lamayong bat ada ka sorkar kam singap ya kani ka jing pedi kani tak ka jing hi ka badet ka jongi ni persyang pat sedek wi lag sinjam ni sim bat in sai shong di si juni to ai ka ba swa kat south trik ni pensyai la ni betep tu sepi ki press media bat ki para travel pro balong nong kamai ki kita ki association ki gui district ba ya ki balak ajing kesan pi pilak ban batal bengi ki ason ki bala ai ki kesan jungi ni ki long ngam la su panjet mo ngasu ong kulum market ko ba ha to si ngi show meeting la don ko ba arpnyo tam ki ason ki bawan sakanika jingelang ki jungi ki balong ni ate hamongam ki la ai ki jing kesan bapura ko mangala ong mene kindang don shu ki banan yesnok ti kanika jingi ki jungi kum ka AKMTTA ya ga mat jing dawa jungi ki bangi dawa nak sorkar ni kita gimat jing dawa jung pi to kum ke ita hato kende kum kenja polisi lena hanu kar kum ke kita ki jingkwa jung pi kum ka ka jingkwa hi ka jungi nanu nongkong ke singi la ong mo no ki menchip snem ka pangin lek ka sin ka pangkong wan ya kendu ya tourism minister mo menteri badan brom jong ka jala jungi badi pe ka tourism ngila ong ban kerpat shu ba un khang no ya ni ban khang no ya kali ban ba state ni ban perking ban domne check spot ai lat no ingi ki try jala kum ki tribal ki nongnya kali kamai ki bana kan ki jelahi ninyo banyalam ye ki binong jong kai ki patai bat ben snano ye ki polisi nan ki an ki ban perking no ye ki kali ki bana bastit ban bru ski spot jungi nan ki jika jong kai jong ka jelah jungi kecil lu jing kon ne nak liang ka sorkar bai de ba kadon ka jing yelang ka konklave ka balong ate state dimension ka daw nak liang jung pi ka association phimla ban poi sir tai halor ka tu ka conflict meeting bala long ka south trick ben simbanai
konflik meeting macam mai balai bangi ni naka action ni melak ban yang te ka ni boycott ya kani ka meeting namar ba hak ni lak pan swa mangi ya ka jinglang ka jing ya bakin khot ya kren ni naka liang ka action ni ka all khasi Meghalaya section ni la ong ban ni la bu city ban khot ya kren ni hindre tu konflik meeting ka kami ke jongi hang tu lak dot bun cai kinong wan hang tu ban ya liu ni ban ya selok ke jing ka ba kum ki ke bai de hapring ka tourism hindre ka kami ke jongi ngin lek hang tu ban pinyo sngo ka so dei si lada menta kun jenga dam sneng ule sni ule iki ikam bam dei mong nai nuksa ngan that burom no kun ni ki ying kesem jonga ka bam la balong ke ni hatu kata ka benta nai nuksa ka lompa ni mla ban aten ha tu konflik meeting namar kam dei ke meeting ke balakot kerpang ki jongka ya ka AKMTTE Nanti habis tu one last minute dia situ. okey te halor sakan diat ka wei ka long ba ni ka ke ba ka sarkar ka le ha ka tu konflik meeting ngamat pensah ni kan diat ba ka city kadang poi yangi ka dei khat southrik ka meeting andre ka city ka poi yangi khat lightrik janmiat te hangnu ngin lum ye kita ki president secretary ba pher ki jongka state jongka jala ka chungi badan ka district chungi ibadan ka district jongka jala chungi ngimla balum poi ha kelas minute ka kani balong pi ka so ko sarkar la da pidan kanu ka ba khat ban khat selok yangi ngakar pat e pi da ka ba buram ba pin khot yangi sitio na artio shwa hakinu ke jingalang umdei ba pijong ban khan yangi ki dei ki kita ki tribal mo kumbadan baong mo ki tribal kenjat sela ni ki tribal mo kumba keren no ki tribal ki bal don ki basniu kum tai ngrei ngong pi ki tribal menta ki long ki badan akor badan buram bat ki bala ru ban ki kya tum ki nong kamai hakani ke jela jungi ban kamai ban pendap bit biang ya la ka jong ka yeng besem bat ngani ngan ong diat bah ka tu ka konflik meeting himdei ban le ka tu ko kam ni dei ki ni dei ki marat bapin ong ba one meeting pi la sang in one no one meeting pi sibet in one no ko sarkar badan pram da pimut ban le lan pimut ban khot ingi kanu ka meeting ka bapi na kalian ka sarkar pi pen baik halor ka tourism department khot ingi ka kor ka puram tip ingi stio ortio himdei ban le ingi la ban khan ingi kum ki marat ki bam don jabing bam don jing ingi ki tribal bar khoi Ban ong ban ailat no ikini nang ni nai. Pas ngai klia sam kamu ban relam ki turis nai. Atau kan kalong masuk ke sarkar. Marput gi kali jongir ki hab hiar ban kamai si tanya samai. Kliat melak ban sai kata. halor kata ka jingkeli ke bapi keli kalong ni ke bapi ong ba mental ada ngi sus ngapai ong ba oh ngin khang no ikali ki banabar state mo ki bandung sapok ki spot jengi te ko mengelak mention ki memorandum la ni ki pengilik bu mo ki city ka sarkar ngilak mention hang turu bang yang ni klem demand la ni klem dawa ban khang ya ka bandung ki kali ki banabar state bandung ka jela Meghalaya jungi ngi siduman be tangi ki spot jengi te habapi apa pipe kiti da puli da sani kan kompi ki balong ki babat yo shabi mo ke jing ia ban pe ke jing bha jing met jong ke jala jungi tibi di ban sufu kham ha kan la da ki ong ke don ke jing e ba yo ki nang te na po ke jala sam kin khang no ini jorabat ani ki khang apo khana para kum ta ter mo kan rei ke ni kan ong pi kan ke jing men toi hi kan dei shibun chwa yang ki trai jala sini la da ka asam bat ki nong nya kali ka mai sti ki asam pe jong asam ki le ki ong ban le ha ta ka do dei kamut kani kan long mitang siblai le armai ngaka garanti ya kata baki ru kinsa snok tilang ya kejing dawa jungi ban bangin dawa ya kani ka tur spot ban khang banum sha shud kali ban mar state ti kawai kalong ni ka bang kwa ban ong ka sarkar la da ka sarkar Meghalaya hi bat lemba ka tourism department ka bangi ngi dei kum kinang nya tourist taxi bat local taxi ba fair kali kamai la da ka dei sha ka basim khia ngan ong ni pi kat ba ya uplang hapulo mo banwan kita kinong tem kinong put ki per na ki bari jongi ki kloi ban ong ban sumaria tau plang ki kloi ban sumaria te kamadan pulo te balai pat ingi pisngap man kumni balai pim khot pipin i shisha ba balai phile don boring kani kam dei ka por banginya pen i bor ya pi ngi kum kita bangi layak de kan ti ka jingjajai pat muntang sing pi ngi long jajai bet hang te hapo kandai lat ngi don menem step ngi te kelama kalong jajai bet kalong peaceful bet ngim don ganu ke jing rumah nama kalian ka sunjungi ngil mana lupa lada don way ar ba pen shit la ni ban sedang ban pen kelumat kamut ngin simti mangi ban ai sik pulet la ni ai saka ai Assurance bo khot no ta ka meeting. Ti hadu menta ka nun gunu communication ba nang komen. Nakalian ka sarkar hi te tu menta kampat don hiru kata ka jung ong ban khot nanum khot kampat don kum kata sti te kumbangan supan hang ni kan diat
nomor I Menteri Badan Beramai Bapak Tourism Department Bapak Transport Transport Department I lada ke sarkar mo kumba ansu ai kendiat marba hapor election kadon koi kentien ke ba wei menteri yalap nam taka parti UDP wong ba ni kam IT no yangi ni kam tip mangi ban shet khao kat nutin te lada wong ni ki traditional kam tip kam ha ban shet kat nutin yu khao te hapau sngo kum ta te balei bat yangi kum ni le lada pi ong bang pi de traditional kam tip kam ha yu to khao ban shet kat nutin te ngi ru kaju ka jing diman ka balong ni kam tip kam ha mangi ban yalam ni ki nong jong kai pathai ba nak pathai bro ko wei bawan ka state ke jongi jalam me kala jongi ban yalam kai ki lani ban pensyang ki kumnu ka kting ka thli ka ko ke boram ni kum ki travel hi ki banyak turis bat ki banyak lokal kuncu ki kali kamai bar khoi thop lang ki dei sisa ki travel ki bala long sisa long well educated yam don shu ki travel ki ong ban ha penyu I ba mo don ki ong ba don ki bapang si parjri don bapang patulun kot rei kat bangai EPE hang ni mi hiru don wei bapang patulun kot lani pang si parjri don la karyam ka bakhoi ki basuba ho jimla ban ong ban nyariam hadu ka ta hang dengi khoi basuba wat ka kali ni ka kali jelami kali ajui kali ka khoi ka bai tanat hadu ka ta ko mangala ong ni ka sini jing nang ban style ki kali ban jelam nga pin namla ban mudok so